Buona prende fi ni ka porga menta fi snow kuslai fi snow si wa fi klij kliu blai fi ong balai ka ni ki jing ka wan ha ga ji em ga jonga tatai fi la snow that kumju mlat chu ka no ru haju shaju fi la snow ngia fi la snow kedang si sha hadu kata Resya bangan keren ya tak subjek ngak wa aku boleh share fi. Ngai bu try kan ku fi kan ga sngi aku boleh fi si sha ka teng jong try no pen em jing Jesus Christ bangan ngai ba fi nang ya no nang ni da ga ka jing start ga jong boleh bangan ngai ka kubor kan long jing kar ku fi padeng ta manum sngo fi mat ga jing le ga jing em jo fi mau try dan ka kubor ya ka bon pen sngo fi ha ga ka sngi ka menta padeng ta ga sngo je fi ga sngo command ru ya ka ba fi la snap ka kubor ke jong try ke sngi bat nganget ba ke kubor kan long jingker khu fi iwei baro badeng ta kwa abanong fi dana preng jong fi la ya subscribe la slam kublai shibun nam ta kata bat nang ye ngap ke tin ke jong blai badana preng jong fi ru ge dang pet ning kong ai kublai ya fi ru ha ke por ha ke kerteng ke jong jisu dana preng jong fi de nang ne shabaru nga ai kublai fi ha ke kerteng ke jong jisu badane ke por nga kwa ban kren na ke tin ke jong blai bat kwa ban ai ke heading ha ke de sngi ba kata ka long ka jing pleng ka de ke jingker khu ka jing pleng ka de ke jingker khu but ka tin ke jong blai ka ong ka tam de banga ong manga ka tin ke jong blai ka kren ka ta ka ong ko para bangai to nyau ka jingkmen sudah haba pihap age jingtan jo ka babon jai badeng tak tin ke jong blai ka ong ye kata finyo ka jingkemen haba fi ha ba ke jingtan jo bona preng jong phi ha ke jingtan jo phi sngo du men sim no teng fi bu jingkli try balai haba ngala shakri ya me balai kiwan ki jing balai kiwan ki jingtan jo balai kiwan kat kini ki bangam so thu so thau shu aga jing em ge jonga kwa ba dong fi ke ne ke sngi la da film dan ki jingtan jo kanam dan ro ke jingkan tiu ye ke jing em ge jong fi tadeng ta haba kiwan ki jingtan jo ai ngộ yêu try na mar ki jingtan jo ki jing le ga jing em ke jong fi o kam dei pleng ka basniu kini baro am kan yalam ye fi sha ga jing kar khu na mar ka babel ka kran shai am ka ong ba la da fi la nyau ga jing kmen la da fi nyau jing su si te shi sha ga jing ka nang ban shu e fi ke jing le ka nang ban shu e fi la fi nyau shi sha ya ki ta ki jingtan jo ki long ki basniu ka ta ka nang pen thang e fi ba ka nang pen jat shi sha ga jing em ga jong fi re ha ba ki jing ki wan nyau ba ka long shi sha ka jing kmen balai fi kmen na mar da ka ba fi nget ba leng ba kita ki jing ka ba fi ya kendo fini shem shi sha yo try ga jing em ga jong fi ga ban kong ga long kata fini ga ti ga jong blai ha ga jing em ga jong fi ba fini iru om tang kata re ka babel ka ong ye ga ne ba fini opdiang ru ya kata ka pan sniat jong ga jing em ya ga ba try la kular na ka banta kita ken ki ba yet ya suk kita ki brio ki biya sha ki jing tenjo suk long bless ye ki brio ki bala sha tenjo tadeng tala da fi sha tenjo how try on yaro try met tenjo ki jing em ja try nga ai ngo me ngan yaro bi me ba ka babel ka kren ye kata kwa ba nang fi na puli ka de khat ka ba khat ar ka ong suk utau brio biya sha ki jing tenjo na ba bala tenjo ye u on yo pedang ye ka pan singat ka jing em ye ka ba try ula kular ha kita ki ba ye ye u kwa ba nong fi wo blame ju tenjo kai fi henre ha bo tenjo udan ban ai ye ge jingker khu suk kita ki bri ki bi ya sha ye ge jing tenjo la tenjo ye fi ya sha ye kita ki jing tenjo ba ki bri ki ba command ma em man yo ge jing tenjo ki de ki bri em ki balong ready ya kita ki jing tenjo thek kum tu khna balong ready ban tho ge exam no mar la pen kre ba tadeng ta utip ha ba ka don ke exam kan don si sha kata ka jingele ka hape miet ru teng Henry hakabakut jalta ka exam kan sapoi ka result de ngidang I bakom no la yo result matric ne 12 pagi ni kisngi la comment shisha ki bala job shisha ki comment bagalong kum ju kita ki bala pen krer ki la comment lupa ha baga don ke exam ha baga don ke jingten ju nomor ki tips kam ya kan ni ha baga don ke jingten ju kan dan ru ke jingken tio kardan yaki tadeng ta haba ka don ka problem ka don ka promotion haba ka don ka exam kan don kan kata ka jingken tiu kardan yaki banganget haba try upnya ifi lemba ke jingten jo kan ma bu try utmu ban kan tiu kardan yafi tadeng ta film dei ban ktang
phim day ban sngopang henry fin sedang ban aingu na do menta lada ki jing tenjuk ki wan lada ki de ki ba o duai ho try wa dong pelat yang ngi jing on try boring bangan job ini ki jing ai boring ko try bangala ru ban sha ying ini ki jing jing start yang ngaru ko try kumno bangan la ban deal yang ini ki jing tadeng ta kwa ban fin ke singi babel ka ang kita fin yo ke jing kemen sudah ko para banget jonga fi ha ke jing tenjuk ki babon ja ya fi tip scam kata ka perang ke jing jong fi ka pelong ke jing sha fi tip abodon ke jing tenjuk ka perang ke jing ke jong fi fin long brio bi sha la kerana ni singi hatung ngilong ki bi sha shisha la da kam don ke jing tenjuk ka nom don ke jing perang ya kata ke jing ke jongi fi tip habodon ke jing tenjuk la perang ke jing bagata ka jinget kay ka badya kay lami fisha kata ka jing yaisha baga babel ka ong kata ngapelong jing yaisha andre ka jing yaisha to ay baga niyo ka jing tray bajanay bafidi along ken ki bajanay ba ki batlibiang ki bamduna ha ka ru andre ka jing yaisha to ay baga niyo ka jing tray bajanay to ay baga ta ka jing yaisha ajong fi kat banang yaisha kata kanang wan ka jing penjanay tadeng ta fin pet hagano kano ka jing shina ada pet nduk ka kali kamdai si sin bla shina kalong perfect kata ka kali ka fort kala shina kata ka T model ke jongka but kampat long ka bajanay hagata ka por rai suki pasuki ngi haduk gini gisngi kumno bala evolve kita ke kali mo ka don kata ka balapen kelai kata ka rukom shina kali balanang penjanay lanang penitenat ya ka hadok gini kisngi ki bamenta bagade kata kamdai ka shisngi ba fini ibet ya ka bajanay ndre pleng ha ba fi priang yu try ko munong penem finom janay ha ka shisngi ndre la fi sha ya kita ki jing ke jingele ke jing tenju kata kan perang ya ke jing ke jong fi baganyo kata ka penlong kata ke jing sha bagane ke jing sha ka don kata ke ka ba pi sha ka don ke jing penjanay ong ke tin ke jong blai ka babel ka ong kata bafinyo along ki bajanay bagi beteli biang ki bamduna ha ke ru padain tau try kwa an penjanay fi pleng ki jing ki wan ki jing le ka wan po try kwa an pelong fi ki bre ki bajanay dei tang ki bre ki bajanay ho man rong shabnang ki bampat janay te wat kmi lenti ban rong shabnang padain ta ka babel ka kren shai ka ta ka sam ka balai put nyo ka khat ka ba khat pra ka ong bo try tip ki sngi ki bajanay bagi jing yo kanti jong ki ka long bam jikot da fil along janay fin yo kanti ka ta ka bam jikot ke jong fi ha ka por ki jin jar finom le ran ha ka por ka nem sneo fin kedang kata ka dikaktin ke jong blai padain ta kwa banong fi ka ne ka sngi ka bamenta la fiat apa dengan jing le kan mau bagata pleng ka de jing kerku kata ka de jing kerku try utmu pelong fi ki bejana try utmu penuan dorsho ke jing ke jong fi ya ka ba uyo ban ai ya kata ka pansnget ke jing kan ye fi pim kwa ya ka pansnget ke jing finom yo ka pansnget ke jing lemda fiat leng ba ye ke jing tenjo lemda fiat lemba ke jing perang ka ba try perang fi pangai try kerku fi ini dua yang ni ka por menta ba fila ban long ki bre ki be sha kan kana bo bleu nyo ban penuan dor fi ba fin long ken ki be janai ka babel ka on kita kumbo pa jonga ulong ba janai on jisu to long ma phiru ki ba janai ken ini dua yang ni ka por menta try ni ka por nga aingo e me ko pa bangi tip ko try ba ka tin ka jam ke tho balada kamdan ke jing tenju kamdan ke jing penjanai lada kamdan ke jing tenju try nginum yo diang ru wat dia kata ka pansnget ke jingim try kini ki kon jama ki mat jinge kin yo bor ko try ban sha itu ke jinge ki mat jinge le kin ya sha gitu ke jinge le ba try nga tip ba leng ba ka ni kini ki kon jama kin nang janai ba hadu ba kin yo pdiang ya kata ka pansnget jong ke jingim na me te try ka dua nga ku blai dei tang kita ki banut ban ya le ya kata ke jinge le jong ke jinget ba kin yo pdiang shisha ken ya kata ka pansnget jong ke jing nga dua nga de ku ya fi ba via e ke jinge le via e ke jing pang jing stom via e ke jing kerdo juga jing apa dengan jing syam ki baharukam ki ba pimla ban sngotho shu balai ki wan reng kwa ban fi la fi ai sha be ngai bo tran ker khu fi la pimla shu ban sngotho ba ba ngap jar wanum kran ei ba ba shu ngap jar ban shu duai shu trai ban shu pan bor no trai ba fila ban sha ya ga ke jing ele jin jar nga duai nga ker khu fi bo trai un ai ka bor fi am da ka boit am da ka bor jong fi re da ka bor mun se ba khoi fila ken ban ai sha bo trai yo am penwan dor shu pi ba fin long ken ki ba janai knang ba fin yo diang ta ka pansnget ke jing ya ka bo trai lo kular ki ta
lagi beriat you. Kedua yang kerkui fi kena kesngi kertengge jong Jesu nang penem. Haleluya. Amen. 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 Tuan nak kerkui fi ha unang ai bor fi unang pen slek fi unang pendap fi da ka bor ba do men siem ba ko jo kan. Haleluya. Tuan nak kerkui ku bless you bon. Amen. Amen.